Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay fi baro kini kilong ki kubor bamta kasngi. Ukam toral Editor General of India CAG ajimot ya kasurka jelaban penkenria no ya baro kitir kontar kibatri kam hapo ka shispak meter na kijaka pule bat kijaka mani blay ki bajan katnat kadai ban pentikena ban penkenria no ya baro ki kontar kibatri kam hapo ka shispak meter na kijaka pule bat kijaka mani blay ki bajan tam ong ukam troller but Auditor General of India CAG haka kaipot jong u halor ka khajana jong kajela na kabenta usnem balakut haka laipoi terik urisau arhajar arpulai ubalawan ra haka assembly kabadang syukut hapok ka kendan kabahanriu jong ka Meghalaya regulation jong ka an yale kai siat knam bat ka jingdi ya ki tiket tir MRGA bat STT ak arhajar khat pra kumbala penkala ha usnem arhajar khat kendai ka kantor bandi tiket tir kadai bandon ha kajaka kaba amduna ya ka shispa meter na kajaka maneblay hakapor jong ka jinpet benya lang GPV bala penlong ban petikena ya ka jaka jong ki jaka di tiket palat ya kiput bala sya haneng ka audit ke lapet ya ka jaka jong ki saupa atli ki jaka di tiket kiba di tiket hakeleng ki hinyo teli ki jaka sensyar jong ka ST da ka ba pensyong nongrim ha ka jinjet lepah naki sau puateli ki jaka ditir balapait benya laipoi teli ki jaka ditir ki trekam ha ki jaka bala khang la ong ha ka kaipot